lumpung yelekai football bala ainam yau Babu William Singli bam kwai hadwar oblei kabla tip kum ka fast late William Singli tournament kala poino asha ka bakot ha kan nikasngi ka arphan riu tregunaitung 8,000 ha ka balai khun final ha kan nikasngi daki artli ki kanhun kata ka mauro persya ai ka paham sim United ya ka bala penlong ha ka madan football ha di ha kani kalumpung ilekai football ainam ya Babu William Singli bam kwai hadwar oblei la pelong da ka kur Singli harangkat ki khun ki ti jong Babu William ka balong kum ka jingkan mau e bat ban perto ya ki kam ki ba Babu let William Singli ula le man ha ka ba udang im ha ka ne ka sla perthei ha ka ne ka sni shwa ban sedang ka jingel kai football la pelong shwa da ka jingelang ha ka bala penyai da uba FS Singli kumu shongkonor la yoru ka jingkren na ka yingkmi jong Babu William Singli bala ai jingkren do samla Shining Star Singli kumjuru ka jingkren na usembut kongsan uba prang sngi Singli u president ka kur Singli ka Eastern Riboy bat lawan man sakhilang ru da uba ransom sutnga u ko chairman ka MIDC kumu kongsan haba phaipat ya ka jingyakun final ha ka ni ka sngi kala long shisha ka ba itanat ha ka ba ka jingyakun kala long ka ba ya piang terpeng baro ar kanhun ka bala ya khaj bha bat om shimla don bala ban penki jar hadu bakut jong kapor wat hadin ka extra time ro kumta kin nong penyai kila ailat no ban ya shoot tie breaker ban dei leng ba ka tie breaker ka kanhun jong ka paham sim United kala la ban le kai bha bat kala pelim no ya ka mauro da lai la ka we kinong penya ya kane ka lampung kila sam ya ki khusnam shimet kata best player kabala let show rang Ronald Kidon Lengdo best goalkeeper sha urang Lamiki Lamare bat ya ka best discipline team kala let sha ka Lasking Sport Club la samru ya ki trophy bat ka song pisa sha ka kanhun ka bajob ya kabala sam do kongsan uba ransom sutnga uko chairman ka MIDC kumjuru sha ka kanhun ka bawan baar la sam ya ka trophy harakat ka song pisa ya ka bala sam da uba prangsngi Singli u president ka kur Singli ka Eastern Riboy hagani ka por ngayeng da ka jing song sarong banyo banidon benta bat phi ki kur Singli ki bala pnya ya ka ni ka football tournament ban pensa jingkan mal na kabenta Babu William Singli ibala letno shadwar jong blay sistem menshwa ngasgo kamen hagan ni kapor nagaliang jong kikun kamtam iba keni bani ba bor tusngi kibalaywan siying ban khot ban ya don rekat kamtam ban penkut no ya kani ke jingil kai ha kani ke sngi ngaso komen na kani ke por bani osngoro ya ke jingkren na kaliang joka ying kabala pen sngo menne ha kabi dei ban Babu William lengba ke jing im ke jong i katkum ke jing so thu ke jonga na kitu ke jingkren na kaliang joka ying la soto by Babu idei way iba eat by yaki sports kamtam hakabai dei bat ka jingil kai football la soto ba ka por ka jong i kani ka school ka ba i hikai hangtai hapo Saint Paul lengba ka jingilam ka jong i kani ka school ka yo ro ban mi khmat kamtam naga benta ka sobrotokop ka baju pelong manusnam na katay ka school kata kaday ka basmutanat bantip sa pang jong Babu William Singli barkar kum ka jing suthu ka jonga Babu Singli ideiru ubriu ubadon ka jingkit kli ha ka bidei bat ka kur katkum ka jingkren jong iba prang la suthu bama idon ka benta ka bakraw ha ka bidei barka kamkur hakani kathan bat namar kata hakani kanok pai jong kani kasngi kalong sya ka buram yangi ki badon hakani ka por kamtam banyo bani simmenta naga benta kani ka memorial tournament ka bala pelong kerpang bansa jingkan mau naga benta jong i dei ka tournament ka baningkong hakani ka por ngai ka buram ya ka yeng ka san bat kamtam na kamenta kikun
kibala sim ya kani kala ban organize ya kani tournament ban sa jing kan mau nagamenta ukpa ubai ujongki